Hani kupon ai kublai ye pi baharo daga kerteng ga batiang tam ke jong utrai jisu ni priang sub hai pi che ga ji shakri ga ba ngidon ni ga sngi la ma ga tin ga jong blai but ga de ga ji keman ga ba kraw ye ga bangi yo ban ai ga tin yo blai komuni ka por na ga da jong pi o ki bangai ki para shakri o i wade na ga balang ga jongi but na ki wai ki balang ro wat na ga banta kiba empat long Kristen kiba pim empat priang yau Jisu rei pidon hak lenti ya kaban ngai ya kaban sotu ya ke jing angnut ban tip ya lenti ke jok ublai ngai kini ke tini ublai kan wan ra ji kerku ya ke jing em ke jok pi baharo deni ke por ngai ban puli ne ke tini ke jok ublai ke bang ne sam bat pi na ke gospel ke jong Marcos ke nong ke ba sau ke khot ke ban ningkong hadu ke dekat ke bakandai na tangan pulipat ke dekat ke bakarlai hadu ke dekat ke arpo oh hari ni ke por ga ko ban puli ni ke jingto banganget skam ga no ga jiger khu yifi Marcos ke no ga sau ke dekat ke banikong hadu ke bakandai karlai hadu arpo ulas dangru banikai pat harut ke duriau te u pai ba belien ulawan lang hu kat ba ula keu hagalieng ban yo syong halor ke duriau utau pai ba baro te ula don harut ke taga duriau haringkeu te ula hikai yeki bon ki ai ru hagi Pharshi ba ula ong haki haga jikai jau dosngau hakmi U Nongbet ulet no ban bet te galajia haba ula bet udang bet badon ubala hab harut lenti bat ki semreng kilawan bat kilay bam yu ti way pat ulahab halor ki jagamau habam don bun kendau ti gumne ru ulami naba kamlong jeliu ga kendau habagala yeng kesniti ulah shit ter kong e ban naba don thi ulah yap rengkhyang way pat te ulahab hapreng giding sha ti kita giding sha klemi bat kilay kejap yu de siem la seiso way pat te ulahab haga kendau go babha bat ula seino bat ula seiso bami bat baman bundi te ula sei uba lai posha uban reposha bat uba chispa sha kene ke bo Jisu kren chpang ka Pharshi U Nongbet bat uai pat e jing batai jo na gadu gadu khat ka bakharlai ula angru haki pimtep ene ga Pharshi kumno te pimtep e ga Pharshi baro hani nila bat sotho bagane ga Pharshi gade ushabi jogi Pharshi baro kine ki long gita ki baharot lenti har ka bala bet e ga ktien henrei haba kila yo snau kumne ru soitan ula wan ma ula rongno e la gaktien bala bet e ki dono chonki kum juru ki negi long gitan ki bala bet halor ki jagamau ki ba haba kila yo snau e la gaktien kumne ru ki priang e ka da gabakmen henrei bakim don thiet halade kila long tang shibet hadin te habala jia ka bajenjar ne ka ba leben na ka banta ga gaktien kumne ru kila thol kineru ki long kita kibala bet apreng ki dingsha ki ba jusngau ye gaktien te ki jinkuslai gani ka pathai but ki jinshu kor ga spa ke ji ikwa e shapang ki wei de haba ki le nyapo ki le ke jump e gaktien te kam sei so shu kinete ki la long kita ki la bet aga kndau go babha ki ba yo snau de gaktien but ki ba priang ya ka but ki ba sei so uba lai posha uban real posha but ba shispa sha de nagani ke jikai ga ba u Jisu kren haro jangani ke duriau haga bangila ban sauto ba u Jisu kren sapang gaktin ge jo ublai U Nongbet but u sembai U Nongbet ge kren sapang u Jisu wanikong ma kren ga ktin ublai but bisembai ga kren spang ga ktim ga jo ublai ga bo Jisu hikai ka juru
U Nongbet ki briu ki jong ublay ki shakri ki jong utroy o ya kaleng ka pertay ringkat bat ka ktin ki jong ublay o gwalong kong sumbai ba ki le ban bet o ya ki balang ha ki road surak ha ki lenti shnang o ya ki yeng ki sam ha ki jing shakri kat ba ka no lat ba ublay lahat ya ki hagani ka por nga kwa ban ai gani ki chikai na ka ktin ki jong ublay ha ka bangat pi baro ngi soto syapang kani ka ktin ka jong ublay ka ktin ka jong ublay kani ka bedon bor nrai ka ktin jong ublay kam dai pat ka ba pen bor kani ka banga kwa ban yalam jingot ifi misau thu ba ka ktin jong ublay kani ka bedon bor nrai ka ktin jong ublay pat kam dai ka ba pen bor nagini gisau jaka ke ba jisu kren habau ni Nongbet ulai ban bet yu sumbai but kini ki sembai ki bau bet ki hap bagi sau jai ki kendau lane ka sau benta ka kendau ngala ban wan ra da goi gedur mo ban ajimot efi nga krench panga bri nga krench panga linka ba pila ban slow to bau jisu hane krench pang ka bri lane ka linka hagi sau benta haga jindon na ka linka ka banin kong pila ban I ba usumbai banin kong uhap haga lenti hagi jaka balong lenti haga bri lane haga linka kejudon kibri kejudon ke linka kabagadon ka lenti kala balong ka lenti ba ka lenti snong kala balong ka lenti bri ru ko bale sigi wai pat kibri kiba shakhman naga daw kejudon hagi bri ba kadon ka lenti na pedang ka bri to ko ba hapren da bri la nega linka ke judon ki jaka ki balong mau koro koram ki long mau shot den rong lese ki mau ki ba ya lang lembung hawo ki jaka hagaju ka linka ka judon ru ka jaka badon ki dingsha ki bniap kadon ki jaka balong senyum baragaju ka linka ka judon ru ka jaka ka bakut ka basbo la ne ka bala penbait la penkoi dan syadong digane de Pharshi U Jisu kren hagini gi saut ligi benta ba hagi saut ligi benta ke ba usumbai ulai banha diga banin kong yui usumbai banin kong ulai banha hagi jaka ke ba long lenti utau Nongbet ubet ina gaktien kini tigi la long kini gi ba hap harot lenti haga bala bet ya gaktien henrei ba kila yosngau kumne ru usetan ulawan ba ula rongno ya gaktien ya bala bet haga do no chonki ngakwa ba ni tuifi ka banin kom o ifi haga ni ga linka ka judon ka lenti ka ba kiyai ka lenti ba lenti snong kala ban long ka lenti bri ka ba kibri kidon bri shakhman dena margata hada jaka badan kalenti kat ba U Nongbet dang bet yo sembau nang siam na ka plau bet yo sembau siam na ka plau bet yo sembau skadiang bet kaman bet kamjra bet kamjan o kat ba Nongbet de don gi sembai bahap chene hap chatai we ni gi jai sembai u hap haga da kalenti ka ba dona ta gabri haga ne kalenti o nomor bayai brio kalau belum bayai umrah ru kan ini lenti ke kelas ska ke kelas sendam lalu ke kelas syrak ke kelas nak ke dau kijing thong gem long rei ke ke bang yu hang ni ke bau jisu ong long gomba ha baru lenti ki sem ki wan rei u jisu pensriem ya gini ki sem do baru setan lalu setan long kum gini ki sem ki war ban baman pendu no yo sembai kay mga kwa ba na figa mat ga baning kong mangila ban so tu galong habang imot ban chakri yo ublay mdai satyara ga jimot ba man so ha nrai da ga shupen bor ki kimi ki pa lese ba shu e parlok chu sot nat parlok eno ngem dan ga man ngem dan ga do no dalade kata ga dei ga do no ga balong kum ga lenti kadai ka lenti ka ba yu kibri ka lenti ka ba yu umrah ka lenti oi ka ba ka balong ska ka balong syra
kabalong dat ke kendau nagalagadau usumbai umla ban trekam dei hangni biso tu kabaning kong compare kumung yo skau gaktinyo blay compare ni poish ki gseng compare ni la ban yo e gs lock na gaktinyo blay lengba jono ki brig jo blay ki shakri jo try ki bangai ki ba e ki ba slang ma trang ban sakhi ban ply gaktinyo blay rei ha bang ngimdan gaman naladi ngimdan ga donut hoi daladi hoi kadai besyupun bor lani besyula mano bangi syupoish ki gseng kata kam ju sei so usumbai ubaar uhap hagi bentai juga kendau gebar kekcini ublay kong uhap hagi jaga mau kat bu nong rep unong bet unang kawang nong bet igi sembai hap hagi jaga mau hani nga ko abane tu ifi ndan unong rep ubabi uban leban rep halor mosian unong rep utip ya ga beri, wito kani kani lengka, kani kendau, kani jaka, kabalong man rap, kani balong man tung. Dena nagadau, unum lay ben rap halor mau siang, unum lay ben rap halor mau ba mau he. Reu lay be haga beri, tang ba ngim la len, jan baro ki beri, ki judan, ki mau, lenru lenram, ki judan, ki jaka khoro khoram. Nagadau, ukat bunang bedru nu sembai, ulay ben hab halor kini ki jaka mau. Hani nga kwa ban persekutu ifi. Ngi ema nga pertai. Kebang ye kendo shibon ge jingtang, shibon ge jipenmong, shibon ge jipen sosi, shibon ge jinge, shibon ge jele, shibon ge jipendo mensem, shibon ge jipendo jikermen. Dai kata ken nga kwa ban ifi. Daga dono jungi ka ktang, daga dono jungi ka mong, daga dono jungi ka sosi, daga dono ka jangi. Hoi, kadon dik aka kiba ngimla ma ngimla asya ni bitar ni snew mensim kita ken kidei ki mau kamot setia umau siang kamot setia umau he kila balong ki mau ki berit de ki shong shilembong ki shong shi jaka haga de bri nada u nombet u kawang gi sembai halor ki di jaka mau ki sembai gi hap halor di jaka mau ki di jaka mau Kiwala slam hantu. Kiwala dona tu ka lengka. Kisla ding, kisla si, ki pom pom, ki hap hantu. Nada ka daw. Kalong semua. Henry namarba kisudat tang hajrong. Nada ka daw kapor batengan na kapor ba utu sembai. Usai. Utaleng. Henry da shit pergasni uyap terkong katuga stadion sa siek wala yap ko lo sbo alod ki mau katuga terkong kai baru tu jintung ru yap uterkong no umla akikli na kwa ba dong yefi dei ga negen fil so tu la lang yo snau ga ktien ga jo blai ni let man snap ga ktien jo blai Ktien blai kong kini ke ding bujio snow ktien blai but ki kemen palat of yo snow ktien blai snow day palat ki kloi ban pediangnya ka henrei de hangni haba ki shakri blai haga jing yai lenti kom ki brio ki don shibon ki jing mong ki jing tang ki don shibon ki jing sosi ki don shibon ki jing bom la map ki don ga jing bom la e ki don ga jing bom la sha ka jing dom ka jing bitar les ki jing snew mun sim ki ne ki long kom ki ki mau ki beret baria ki mau ki mo koram haga lengka da ki don ki ne ka ktien yo blai kamla ban seso gabenta kabalai ni pat hane ktien yo blai kong segabenta kabalai record ka khat fra haga the gospel yong Marcos kanong besar khat fra Kineru bilang kita ke bela bet apa yang kiding sya, kiba jusnau ye ke ktien, vi, baro kidai ke baju jusnau ke ktien, baro kidai ke bela jeseng, baro lese kiba pulih ke ktien ublai, baro kidai ke baju ye ke jeslo, mereka ktien ublai kada bukong, kineru kidai kita bela bet apa yang kiding sya, long ifi. Haga lengka dan saujai kalak balong ka lenti bri kalak balong
Gijaka mau koro koram. Kala belong segawai pakai jaka kau dengan isyak. Kibeniam kejut hanta. Dai hangni ngakwa bani fi. Dau sembau dai ha badi gijaka syak. Lani gidi belong beniap ke belong nyut. Hantu tu sembau un yap un syak kejau. Umla ban seiso. Umla ban long. Namar kadon ke jipen wet negi ding syak. Kadon ke jipen wet negi di beniap. Kisanyom manto. Ko gibe e jangan hau trai. Dai hangni ngakwa bani fi. Kektian yo ublay kong. Tegi tegi jing kuslai gani ka pertai. Ki jing syukur jeng spa. Bat ke jing ikwa e syapang ki wei de. Haba kile lek hapo kile kejap de kektian. Tekam la sei so shu. Ko gibe e jangan hau trai. Ye gide giding sha. O jisu ang gide jing kuslai gani ka pertai. Pi asngau gak tian yo blai, pi buram gak tian yo blai, pi gak tian yo blai, pi skouten nat ban let jeseng. Henry lari gini giding syak, haga dono jaufi, dang bon giding syak, dang bon gidi gibeniap, sanyom, oh kini kin kejap lot daga tian gejau blai, kaba pi priang, kaba pi skouten nat, kaba pi skop kaba pi buram kalong leno Kiai kita kijingkus, kiai kita kiding syak, uji suang kijingkus lai kene ka pertai. Kala belong, kaji de silap, kambiang. Kala belong, kajingnya day, kikimi kikpar gikon ba kikimi kikpar. Taneru haba Kami ay bay ke yeng gesam kam nay ke bay skol thu jimot lang kaniru kalaban kejau ada ngim klan ngim don ke rai ngim don ke jikot jimot ba shisha ngi sos nay wat gisam la mo kadang ke jing ya pher jimot bring gisam la let's say haga jiya samla haga gm samla let's say haga jing Yadei shi sama. Haga jakaban plek jimot baga ktinya ublay. Haga jakaban ginlaban IT kambaban ublay. Kaji yadei shi sama. Kaji yadei shi lo. Kaji yadei shi yen shi sam. Kaniru lara kambiang kalaban kejap. Ilong kum giding syak. Namar kata. Lara ka kaji yadei hayeng sam. Kampat long ke bebek. Dan long kong ki syak ki tram ki bami. Dan long kong ke senyum. Kaji day si samaru. Lalu kadai ke ba klem ya lam do blay. Klem pat pen bet you blay. Dan ke ba blay ompat beten ni ke ciem ke chauki. Kalaban wanra ye ke jing ke jauh ye ke jenoman siam. Kalaban kta ye ke tak kaji day ba ke ktien ke jauh blay. Shibun ki jing ku slai jone ke pertai. Kiba kata hagi kendo hagi island ki bamang gasni hagi GM ke jongi ka ktini ublai ka ang shu ka jin shu ko orja ga sparu kani ga sparu kalong kom kisha kom ki densha pi ki densha ki te jonki kim ju ngam jelio shopo ki shupar hajrong ki jet lo de ga sbo baro Nanta ki pen wet ye ke jing he jing san jong jing tong ka jing syukur juga spak ka ke way na ka balik ban tu no ye kata ka jing ye dei ki jong i ba ka kti ye ublai kat bangin nomla ban roy ban san kat bangin nomla hoi ban seiso shisha ka kti ye ublai kami kai ban ruspa ka long pop na ne ban yo spa ka long pop ka kti ye jo ublai kahikai kong ban eat spa kata kalong kapop kata kalong kabakla dan Simon ki brio ki jauh ublay nadu ka ktinya ublay hadu siya pertai gini gisngiru ki beruspa kamangingi paruspa kumaki Henry habagi klem ya ka spa ka klem laban kejap yaki Henry dan Simon par ki brio ki bedok bro ki be eat
spa haban tu haban ban bansau haban le syukur bonru kam naga daw juga spa kata kengga kejau ngimla ban baik ngimla ban janai ngimla ban jeli aga GM dan sibon kiba ngai kiba bakla aga ji hai la tiga joki namar ka spa ka syukur kabalai ni iga ong bagi jing ikwa syapang kiwe de ni emani ka pertai kawe be rong pong ni emani ka pertai hoi ka ba roistet sibon ki kat ka ba ingin ikwa kat ka ba kat ka ba mi sko de ban yo kala ba long ngim kot bor kala ba long ngim yo la kala ba long ngim yo lenti kandiru kalaban penki yigi jimot kalaban penki yigi donot kalaban penki yada ke jilong mensim ke jilong brio dena markata kani kalaban kejam kani kalaban luti kani kalaban kejetno yaga ka sbo juga ketin ke jok ublai lani ka ga jimba ke jok ublai yaga ka ji soto ke jangi yaga jing shisha juga ketin ke jok ublai usmbai wasahab ketin ublai kong ulai ban hau haga kendo bobha kini ki long tik ta bela bet haga kendo bobha ki ba yo snau de ketin au pi ba ro sau jai kini ki kendo ki dei ki ba yo snau de ketin kamut ki brio ki ba yo snau de ketin ki ba yo shashkor de ketin let's say ki ba la judan ba yo lat ban ai ke ketin ke jok ublai Sege cim joki ke banikong ke ketin ke jok ublai ke poi haki brio ki bom dan man ki bom dan donut nanti ki brio ki bashupan bor lani ki bashula manur mano ke baar ke ketin jok ublai kalik poi haki brio ki ba sotonat ki ba ban shashkor ke ketin ublai ki ba keman palat ban priang ya ke ketin ublai ki snobur rom palat ke ketin ke jok ublai henry haba ki klem bread ki mau na ke donut choki ki klem la ban bread ki mau na ke chim ke choki ki jing thang ki jisau si ki jing bom map ki jing bat not ki jing bitar ki jing sneu men siam haba kim la ban bread ki kim tre ban bread ki shu esa le hanta kim trekam ngakwa banong shu ifi ke ketin ublai kang hagi desha haba ke ketin ke jok ublai ka poi haga donut ki brig be yo snow ke ketin ke jok ublai ki ba ban shashkor ki ba ban let jeseng let's say ki ba ban puli ke ketin ublai let's say kala ban long ru wat ki la jukran ye ke ketin ke jok ublai shi ki wei tang ba yala depat ki don shibun ki jikus lai pertai yala depat Shibon gidi shashukora gaspa bagachi ikwa shu ibang ni ke baro haduban shakjam haduban shashukora yalade dai na markata uben u ka benta ga basau usumbai ubahab ga benta ga basau golong haga kendo ka babah kashitom menginyo ka kendo babah lupa kashitom menginyo ka kendo ka biang lupa unong rap haga lengka nganga lech yu bon bi jaka makendong nga lech ki jaka ho ke ki brio ki rap ba nga ju i gane ba kidegi cloud kidegi laba lausan kidegi lomba let's say kidegi madan ba hanta kare ka don ka rungo garang ang hanta ki don ki ding ba ding san henry nga yu i ba ki nong rap ki le kumno deki i ba ka brige chonki ka don lentina preng don ki baju kangno itu ke lenti bat ki pelai lenti no narut na bordar lani ne ki put jong ga lengka ga jongki kenang ba ya ga to ga jaka ba na prenga bri ki ti ki kendroi ki perki ya ga to nanta ka kalalong pat ka babha ko ki be e jong ha utroi compare let's say barashikata pimna don man pimna don no na lade let's say shupun bore pi ban leje seng ban shakri blai ban yo snow ga ktin yo blai henry lada pi so to ba ga dono ga jopi la so to bo blai e ye pi ban kanglot
iki jinglong i pi ban pen kelano iki jinglong ga jopi ai bagada ga lenti kan yat la ga phang rei ga gm jopi kan kala long jingkar khu ha ga tu ga ju ga donut ha ga tu ga ju how tu ju brio ha ga tu ga ju ga jinglong ka ba men shwa ga ba shra ga ba ska ga ba dat ga kendo rei ha ba la polite lenti no way menta unong rap ubet yo sembai hanturu ka seiso khamba ban kala balong kare gi jaka ga badap de gi mau let's say ga dono de pi ga don shibon gi mau koram shim ngai ri yo nong rap u shi lom no ki mau na preng na koram u le ban brat ga we gi jaka ga bam iler ga ba gi jaka ga bam ilong la ne de gi mau u le ban kenton na ruot ban long kom ka kenro la ne kom ki put ki sam jong ga lekha bat ga lekha ka jaka ga tu shit don mau ko ju don mau ka ba dap de gi mau ka bom sei so dala wengit gi mau baro ka kalalong ka ba sei so ka ju ki don gi ding sha ha ga jaka ban gi ding sha u le ban pom no ki nyot ki nyer ka bnya baro u mai ti gitu u ai de ga ding non bom ki yablot na ru tanrai bara go kadu ga jaka ka klalong ka sbo ka ba kraw ba u jingthom u long bha nagar ga daw ngam ju kham yu I ba kan chudan be ga khndo go ba shubyang la ne ga linkha ga shubyang be ka dei ba u nong rap ru u hap ban smart ban sting namar kata pe kat no u jisu u long u smart ba sting hoi daga jiket kle daga jing pershang ga jo u baro ba le ga ba dei ho ban wanra e ga jiker cool ba ga ktin ga jo u blai pe ki shakri jo u try gi kat no gi minot kat no gi do ya kat no ki duriap ban pen bha ye ki balang ban wanra e ga jiker cool ga ji shakri ban trei ga kam ga jo u blai namar gata na kwa ba no fi la fi slow to ba ga do no de fi ka long kum ga road lenti hoi pen ko ngo shi ga tin ga jo blai la fi slow to ki don ki mau ki ba e ha ga do no cho fi ga chim jo fi sha ba ga tin jo blai kan pen thui ya ga do no cho fi la fi slow to down don chi bon ki ding sha ha ga do no cho fi ya ga taru sha ba blai un thang ga ding ga jo bat ba ga jim jo fi kan kala long ga ba sei so de hang ne ba ga tin jo blai kong hoi ba sei so ru u sei so da ga ba lai po sha ga ban real po sha bat ga shi spa sha ga nung shi kemen yo asgo bu ki bru ki kemen da ki trai ga no ga kam ki le no ga kam ki ong oh nga yo nong arsha nga yo nong lai sha tang ba yo nong arsha lai sha ro ka no ki kemen rei ni shakri yo try ni slow to e ga tin yo blai ni le e ga ba de kmat cho blai ni ai lat ba ga tin yo blai kan pun kho ni ai lat ba ga tin yo blai kan thau thu mai ni ai lat ba ga tin yo blai kan sei so ka jim nga ba jong fi ngim sei so tang ar ba lai sha ta ma chu pun kemen maluma lai nga ba di fi ka jikular nau try kalong lai po sha and real po sha hadu she's pasha ke jikular jau try kinde gi sha baret gi sha ba he kamot ka jia nong ga ba kraw ka jimen toy ka ba kraw blai kur khuyi pi ha pi igni ge jinto ha ga gospel ga ni jo lucas ka long ba saw gur khot ga khandai u jisu ho go pun kot ek ba kurane ni ka Pharshi Wong Badad gi skor ban snau to un snau nangai agani ge sngi hoi aba pidan gi skor ban snau to pin snau la pi yu I ba ka do no cho pi ka gm nyong pi ka dang long kom ka road lenti ka la ga bomot la pi sto to dan ki mau ki ba lang ha ga do no ka cho pi brat pen khoi lom kan tai no la pi sto to ka dang gi ding sha ki bniao ka sanyom mai pen khoi no khnang ba ga do no ja fi kan ka la long ga khndo go ba ka khndo go sbo ka khndo ka ba la ban wanra burom ya ga kerteng ga jo throi ngai blei kur khui fi lembaga ni ga ji slok lembaga ni ga ji kai tu nya plong ga chin duai
ko pa ba I halor ga jing crow ga jing ba ba ga ji snai jame ngas gango ngayo ban ai gini ga tin ga jame o ko pa ngada next cam ha ga ba men kerku ngada next cam ha ga ba men lesbon ngada next cam ha ga ba me ko pa men shat jing shai ha baro ki ba eat ban sap ki ba eat ban pet ki ba eat ban shashkor ken pen shongnia ken pen shonong rem me la ga jong ga chi em ba chi sha ga ga tin jame ko pa kan yo ban sandur yi ga chi em joki ha ga ba men tau to mai ga donot tau to mai ga chi island ti joki tau to mai ga lowe ga joki ba gin so to wala ga tin me ga ga don bor re ga tin jame kam dei pat ka ba pen bor ko pa ba I changa duai ha ga ba men shem ti men yo kan ti ye ga wei poi ga donot ye ga wei poi ga men sem ho ki ba pe ki ba slap ki ba shashkor da ga kerteng u jisu na duai ngango me shashkor amen blenker khuif